in power. U Working President ka United Democratic Party, u Bah Paul Lyngdoh, u la ong ba yn ïalam na khmat na khmat lada don kano kano ka jingpyrshang ban ïuh roit ïa ka hok jong ki paid Khasi Jaiñtia. U la kren ïa kane halor ka jingleh jong ka tnat Assam Police Special Branch ha kaba ïadei bad ka shithi ba sop sop jong ki, kiba la leit ban wad jingtip ïa ka jingdon jong ki ïing mane bad ka jingdon jong ki briew kiba la kylla sha ka niam Khristan ha Assam. Da kaba pynpaw ba kane ka juk kaba mynta kan ym ailad ïa kino kino ki jingleh bor bad jingleit thombor, u la ong ba un ïalam na khmat ban pynthikna ba yn ym ailad ban ïuh roit nong ïa ka hok jong ki briew. We, in fact, our rulers, the traditional chieftains, were coerced into acceding to India. Now, after that coercion, this generation will not allow any other form of coercion. And I will lead from the front to make sure that we do not succumb to any pressure. With that same spirit, we will put up resistance of any form to make sure that nobody tramples upon our right.